Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haba phai tang sha Ri Lum Jaintia, ka result jong ka Secondary School Leaving Certificate kaba la pynbna da ka Meghalaya Board of School Education ha ka 27 tarik mynta u Jymmang 2019, ha West Jaintia Hills District, ki la don haduh saw ngut ki khynnah na ki saw tylli ki skul kiba la wan ha ka kyrdan jong ka top 20. Kine ki saw ngut ki kynthup ïa u Luigi Dalian Paswet na ka skul QC Springside English Secondary School, uba la wan ha ka kyrdan ba lai ha ka top 20, bad uba dei u khun phrang sngi jong ka Kong Mardaka Paswet bad u Bah Ajite Chulai. Nangta u Dimar Kithmu Gayang na ka skul Jawaharlal Nehru Memorial Secondary School na ka shnong Lamin, uba la wan ha ka kyrdan kaba san. Nangta sa ka Ibalahun Rymbai, kaba shong ba sah ha ka shnong Khiewmusniang Jowai, na ka skul KJP Synod Mihngi Higher Secondary School Jowai, kaba la wan ha ka kyrdan kaba 13, kaba dei ruh ka khun khlieng kpoh jong ka Kong Tracy Rymbai bad u Bah Albinus Talang uba la khlad noh. Bad uwei pat u dei u Kyrmen Hemiat Rymbui na ka skul Marian Hill Higher Secondary School Jowai, uba la wan ha ka kyrdan kaba 14 ha ka thup kyrteng jong ka top 20. Bad u dei u khun ba ar jong ka Kong Phulen Rymbui bad u Bah Solvinson Pohrmen, kiba shong ba sah ha ka shnong Nongtalang. Na kine ki saw ngut ki khynnah la ïoh ruh ban ïakren ïa lai ngut na ki, ba kynthup ïa u Luigi Dalian Paswet, ka Ibalahun Rymbai bad u Kyrmen Hemiat Rymbui, nalor ki principal bad ki kmie ki kpa jong ki. Toh wa hei sñiaw nga mih thoh, no? Te wei bun jingbakla ha skul, ngim ju rap bakla, ka ma thoh ha board se. Te rap sñiawkmen ha se, toh wa ym dei ban poi pyrkhat te jia sñiawkmen. Ngim ju rap hi mo, ym dei rap kam tu te rap pait ïa tu. Pait ba sñiawsuk ha se. Wei kam tu mynne rap siti te practice ïa maths kam tu. Te kam chibet, amai rap siti siti te pait ïa tu, pait ïa tu, tu se. Practice ïa science hi, te physics, chemistry. Kha soji step. Te mut poi bam ja, te mut bam ja. Amai khreh kot am tu mut chim break. No, lep ja tu. Te kam chibet khreh kot am sngi. Khreh kot am tu se, khreh kot ba no. Te mynne ïoh pun wa khreh kot am te se. Te ong leh sa gari nga, te lai sa gari ya. Oh. Mut bun sa gari ba se. Ikan dalam seni ira. Am ira pun ba tu. Liang skul re, tawa ni yung mut ka bei mut ang bei rap. Mut rap ka mut mynta u bru wa mut wa wa. Hete pra bthi mut mynta u bru ba sñiaw ïa sa wa. Kyrchan ngi khon mo hete yu man heh man heh. Te ang wa ka i borang phi da mut kam ta sa. La ka i borang phi da ngi phi da la ka man mo. Te mut skul da mut ang ngi mut you have a capacity da mut kate i bor em se mi sa. Te mut i la rap pyneh chi ka mat, rap pyneh sa. Nang chwa mut kwah ïa first se. Nang khian nang kwah ïa first. Jo ong ïa be poi ïa first ni sa. Nang pia de mi ïa nang. Te mut ka lai por sngi te mut poi te first jing na. Te class 7 sa ïa first. Te dang mut dang pyneh mo smat mut dang pyneh smat. La KJP mut rap sa thoh chuh chuh mo, la skul rap miat mo. Te rap sa thoh i maths mut rap sa thoh chuh chuh sa i chuh chuh i prai puthi. Te mynta ong ba rap ïoh smat te mut i nonghikai leh mut mynta jied leh ku situ situ te mut i sa jied hi. Te mut te rap thoh chuh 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 ni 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 kot mut rap bun chuh chuh jingtip sa. Te tu ïong wildlife leh, lai leh kusi. Te tu exhibition leh, ni dep leh, leh kusi. Leh exhibition se. Te do minot lagi minot, no? Tangwa em kam to i jinglong. Jingman sarit, memang wa sarit, no? Ha, man, te hap u pha sa Blai nyngkong do u buh i Blai, to wa, to Blai u i do i semen de i. To u buh nyngkong i Blai, te u buh nyngkong u i ti se. Kane ka sngi sñiaw wa shisien i nguh ïa U Blai, i ku burom sha U Blai neibhah wa kine waroh toh ki jingpynlait u stad ki ïong u. Ha ki snem wa da dep kam da ïoh phi kite ki pyrtuit ne te wa da bun kiwa ka skur da pynmih ki top 10, ki top 20 holders ne ni na ka skur ka ïong i. Hynrei na ka snem sha ka snem U Blai um dang u kyrkhu ïa ka skur ka ïong i. Ha une u snem leh dang ha ka 12 science ka wa da dep leh. Uwi na ki khynnah skur ïong i u Chromeda Dkhar. U la da ïoh ïa ka position. Te heini wan sa ka Ibalahun Rymbai ko khynnah ka ïohi kam ka skur la da ïoh luti hi i. Da wanrah biang ka ïa ka nam ka burom ka ïong ka skur, ka ïong ka ïung ka sem, ka ïong ka hi samen. Kamjooh da pynem burom ka ïong tu Blai wa buh wa thoh wa e ka ïa stad ïa tip. Te i kam ka neibynta ïong ka skur hi bun sien ha wa ïoh ïa ki khynnah ha wa man ki ki wa kohnguh ki wa kreh chitom ka kamram ïong i kam ka skur ka ju pynshlur ïa ki. Te bun sien wat ïa kita ki wa rap duna leh neibhah ka skur ïong i hi toh ka mission school. Mem ong wa pdiang i duh kat i ki wa stad da ne. Hynrei em beit ki pli ki wa duk, ki wa duk, ki wa jynjar, ki wa saja, ki wa na nongkyndong kini. Ka nongrim hi ïong principal toh ong i toh ki wa nyngkong toh ïarap i ki para bru. Te em beit ki khynnah leh ki wa rap duna, ong i wa rok stad ki. Hynrei kam i kita leh ju khut, ju khut i ki bei ki pa, ju sneng, ju pynïoh, ju e mynsiem i ki. Te em hi na pyrdi ïong ki hanu snem leh ki wa ha jingsakhiat ki wa la da ksoh i na selection da toh ksoh i. Hynrei da ka jingshaniah, da ka jingkyrmen ka wa lyngba ïong ka jingsneng, ka jingpynïoh, ka counselling ka u da e, u leh bha ki, te leh bha sakhiat ki da pass ki, ym toh hi da kata ka ong ki ka pass in five subjects, hynrei da em ki u pass six subjects leh da score ki, ka percentage ka u biang, da mynta wan te da ïoh ki distinction leh. Te neibynta ïong ki i Bah Lahun nang sngewkmen haduh katta katta wa wanrah ka kane ka nam ka burom ïong ka skur. Sa sngewman grateful ïa u nyngkong sha U Blai, da ïarap nga duh sdang sdang. Wei, sngewnguh ïa U Blai ïa u kyrkhu. Wa ang sngewnguh ïa ka skur ïa u rok ïa ki nonghikai. Ki wa da ïarap ïa nga, ki wa man, ki wa da support, ki wa da encourage, ki da guidance. Te i sngewnguh leh ïa ki family, ïa ki nongsan ïa u rok ïa ki wa da support, ki wa da encourage, ki wa da guidance ïa ki sngewnguh. I khreh kot te da u rok snem ïa man steady i khreh kot te. Te for exam. For exam rap pynjur, rap pynbun ïa effort. Pynbun ïa hours, ïa hours there are no fixed hours ma, khreh kot la. Te wa hei por exam te rap ïa sa rap pynbun, pynjur rap pynta. Ki bei ki pa te ong ïa nga te man ïa ka quality time sa, man u to khreh kot beit ju ïa bun kynta. Tang wa it's not about how many hours you put into studying, it's about how much studying you put into the hours sa. Ita sa, te man ïa concentration leh ko man em kam ha. Ïa ka leh te man concentration te. Yes. Te nyngkong do message ko em kam te hard work. Neibhah em hard work te mi ïa ka thong mo. Te man concentration leh em kam kam ong. Te man, we rok te, you have to know what you want, sa. Once you know what you want, you set that as your goal, and then you keep working towards it. Anyone from anywhere can do anything. Thankful to God. It is God's blessing. If not His blessings, this kind of victory would not come. And so, although we are happy, all of us, but most of all, the gratitude, the gratefulness goes to God. It is His doing. Although the student is also intelligent and he has been putting up nice work right from the beginning, I can tell you that right from nursery, he got first position every year till he reached class 10, and in class 10 now, he is bringing the glory to the school, glory to the parents and home and everyone. And so, thankful also to the teachers who have worked and who have helped him to achieve this kind of achievement, which is a big achievement. Without the help of the teachers, without the blessings of the teachers, I don't think it would come like this. Although he also, he had put up good work that we know, He has been working regularly, and his habit is this, that he would study throughout the year. That is all. The message that I would like to convey to the other schools is this, that the students should study themselves first, and they should study regularly. Teachers on their own part, again, they can look after them properly. If they find any weakness in the students, they should not neglect them, but they should help them to come up to the level of the average. Then after that, they can also help them to go up further. So, I wish that every teacher can understand his or her student and help the student according to the needs of the day. Sor na ka te mo di te rap kui sa. Te expect ïa rap poi te di tham ta. Ang bai da em chwa hi hani wa ta wa chakmat ik poi. Te em hi em te. Por kre kot te kre i ka te i por chong ki te di chong bai. Bun i ka por nai te por kre kot i sa te. I kam hi yung la sem te hoi so e. Kam ru bai rap. I de jai kam ju le me yung. Le i kam te chnong nai te kam che li i kam te lum yung sa tiar i rap chet rap i te te. Bariam cha mi yo te heni snem te da em jingkyrmen sei nai kai le. Te ko klas le rap em ki khynnah ba yo em hope ki. Ye pynshlur nai te e ba di biang ni nai kai ro principal ni ke pa nai. Sñiaw kmen sa te. Khubor ïa nga kate sa ji i por kre kot nai te pynlait por i pynlait jingmut ba phi ka kot beit. Te hei por kyndeh kin hap kyndeh man hard food sa. Mhaw ru at ku sa anut wa ïoh por kyndeh te man kre kot le em kam pynlait jingmut i kot beit. Te kre le em kam pyrkhat i ka thong sa poi do che wan. Te sa. Te ne liang bai ki pa ka mon ju i mynsiem ki mi. Te liang bai ki pa te kam ki bai ki pa te ki mane ki sngi sa i jingïarap ki ktien sneng ktien kro nai te i bai ki. Te ïoh jingkyrmen ïa ki. Te nga la kre stom ïa pyndap ïa te sa. Pep kat kam ka jingïoh ïa ngi. I khynnah skur bun hi na pyrdiang ki pyrshang ïa leh bha ko. Te kyrpang ni khynnah kyrmen hi miat rympui. Te wan naduh class 5 shi proper foundation em hi ka. Mi na mak skur po hi ni. Te ïoh hi wa em hi ka jingkyrmen ho. Lo stang pa ïoh. To khynnah u kre stom. Kam ju leh wa em barabor kata ka jingthmu ka jingkwah ka jingthrang u poi shakhmat. Te naduh sdang ïa u thoh ïa ka exam leh dang ju kylli barabor ïa ki, mynta ïa u leh kylli baroh. Kyrpang ïa u leh ju ong barabor nga kwah u kylli ïa ki distinction mynta ïa pass ïa fail. Pass ïa fail te kynmaw pass wi, re. Kwah u ïoh distinction phi. Te katwan tylli ong ki wa ong ïa u pyrshang ïa u pada kat ïa u lah. Te to ka jong. Sñiaw ngo ïa u lyngba ïa u leh kan pep skur da ïa u burom nam ko. Hadien bun bun snem. Lada bakla trai ka last top 10 u ïoh ki khynnah to 2010. Hadien khyndai snem ïoh biang sonu khynnah. Kam ju leh sñiaw ngo ïa ki khynnah hi waroh ka kre shitom. Ha u snem la ïa pass bha ki. Te kata to wa ka jak shaphang nu khynnah. O nu khynnah manu mulu mala all rounder hi ha ka sports. U ïoh barabor u ha u represent ïa ka school haduh ki lai exhibition lane ki lai u mih khmat ïa ka school. U da wan barabor shakhmat leh bha barabor. Tang wa mynta u khynnah lehse u ong wa bun ktien lane u ïoh na. Tang wa pynïoh ïa ka. Ini to shaphang. Te shisien i khublei ïa u khamtam. Ka yung ka sem ïa u, ka bei ïa u, wa ïa u. Ki ruh ka skur ha ini, kam ruh leh ki wa. Da em jingkyrmen, u lyngba kane ka skur, poi khon ki shakhmat. Ka dei ïoh skhet ïoh ki tu soh ïa ka jingkyrmen. Dei wa leh bha u. Te khlem pep i khublei leh kyrpang ïa ki nonghikai. Ki wa kre shitom khlem pep khynnah lada stad pat stad. Lada em hi ki wa guide ïa nga trai mem po shakhmat. Lada chem ïa ki nonghikai lada kre shitom ïa pli ne liang ki. Te i khublei ki waroh ki wa kre shitom. Wa da ïa ki u wanrah ïa kane ka burom lyngba u khynnah lyngba ka jingkre shitom ki. Te ka message kaba kwah u ïa ki bun balang hi baroh kawei, kiba em sawdong sawkun ïong i. Sdang naduh na marian, i khynnah marian ju ong barabor ïa ki. Ymtoh duh u ïa. Naduh u ïa u phi la ïa phi. Jingmut phi ïa kiba em kam toh na liang ïong phi u kreh shitom phi. Man barabor ki khynnah ki u kreh shitom. Ka skur u ïa lad barabor ka ïa phi. U ïa rap barabor ka ïa phi, ki nonghikai u em barabor ki chirup chilang phi. Dei wa khatduh hi, lada phim kreh shitom phi, phim leh bha phi, phim pyrshang u chim ïa kata ka buk siar ba ïoh phi, ym poi shibun shibun. Te nei te daw, ïa barabor i ha ka jingim ïong i, lada kwah u leh bha, ïa barabor i ryngkat bad ka jingkreh shitom ïong i. Te kane toh ka message kaba kwah u ïa ki khynnah skur ïong i, khynnah marian, kumjuh la ïa waroh hi, um hoi duh jingkyrmen ïa ka jingim ïong i, kam ki khynnah skur. Jia katba jia ha ka jingim ïong i, bun khlem pep ki jingeh ki jingtynjuh ba u chem i. Ha liang ki roi puthi, ha liang ki bei ki pa, ha liang i kot i ïoh i kot, hynrei kita waroh man kiwa ar lane secondary, hynrei wa kongsan i toh ka jingkreh shitom ïong ki, lada kreh shitom ïa ki ym dam ki pass.